man nong klau ka bagan thup nan du ka West Khasi Hills East and West Khasi Hills Badri Boy district kumjo kan sapli ka office trikam ka bathamai hakashnong pathakma haka pratrik mantau bunaya yong arhajar arpusan haka por kharwei biche man stem haka bau MLA bat MDC jong ka jirang constituency ba Sosthenes Southern unwan ban khabri bon haka tei kasngi daga jingpli yakane ka office ka bathamai ki khun ki hajar jong ka himanong klau ki don ka jingkermen ban yo shu ka jingyan jan bat ki por pania jong ka hima nong klau